Wangjam. Ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Sngewbha ban ai ka jingai khublei ïa i Waheh Shnong, i Bah Suchiang, ïa i ba la pdiang sngewbha ïa ngi ha kane ka shnong ïa kaba ngim ïoh ban pynlong ïa ka jingïalang, bad i ba la long ruh u chairman jong ka jingïalang ha kane ka janmiet. Ngi ai khublei ruh ïa i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ba long u president jong ka party. Ngi ai khublei ïa i Kong Laya Khriam, i ba long i MDC na Nongjngi. Nangta i Bah Crescenta Susi, ba long u MDC nangta na Nongbah. Nangta ngi ai khublei ïa i Kong Dengwi Tongper, i ba long i MDC nangta na Narpuh. Nangta mareng ngi i Bah Jamsoprang Pohtam, i ba long i MDC na War Central. Nangta i Bah Cross Ryntathiang, ba long u treasurer jong ka party. Kiwei kiwei ki riew rangbah, ki nongkitkam jong ka Voice of the People Party, ki longkmie kiba don hangne, kiba ïatrei na ka bynta ka party ha kane ka district, ha kane ka dong ka thaiñ baroh kawei, bad khamtam ïa phi ki nongshong shnong jong kane ka shnong, ïa kaba phi pyllait ïa ka por ka jong phi ïa kaban don ryngkat ha kane ka jingïalang, ïa kaba wan ban sngap bad pynshah shkor ïa kaba ngi don ban pynshai ïa ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Te ngi ai khublei shibun eh ïa ki paidbah jong kane ka shnong bad ïa ki paidbah jong kane ka constituency baroh kawei. Haba ngi phai dien ïa ka jingkyrshan ka jong phi ïa ka Voice of the People Party, khamtam ha ka por ba ngi leh ïa ka MP election. Ngi la jop donburom na kane ka constituency, bad na baroh ki constituency jong ka Jaintia Hills District ngi la jop. Bad kane ka dei ka jingkyrshan kaba pura ka jong phi, bad ngi ai khublei shibun eh ïa phi. Bad kumjuh hooid, mynta kane ka MDC election, ba la ngim poi sha ka thong na kane ka constituency, na kane ka shnong. Hynrei kaei kaba ngi khmih lynti ka long ba nangne shakhmat, phin ai ka jingkyrshan kaba pura ka jong phi ïa ka Voice of the People Party, ïa kaba ngin ïoh ban sei ïa ki nongmihkhmat kiba don kata ka jingkitkhlieh na ka bynta ka lawei jong ka jaitbynriew, na ka bynta ka lawei jong ka ri ka jong ngi. Te nga ai khublei ïa ki paidbah jong kane ka shnong kiba ïohsngew na ki ïing ki sem ki jong phi ne na kino kino ki jaka kiba phi don, ïa kaba phi ïohsngew lyngba kane ka kor pynsawa. Nga ai khublei ïa ka jingpynlait por ka jong phi, bad ïa khot ïa wer ïa phi ban pyllait ïa ka por kaba kordor ka jong phi ïa kaban sngap ïa kaei kaba ngi don ban kren ha kane ka janmiet. Hooid, ïa ka nongrim jong Voice of the People Party, nga ngeit phi la tip, phi la ïohsngew, don pdeng ki paidbah kiba la pynskhem ïa kata ka jingngeit jong ki ha ka kam synshar ka khadar ha ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Don lehse kiba dang don ka jingartatien. Hooid, don ruh wat la kiba la ngeit ïa ka nongrim jong ka Voice Voice of the People Party, hynrei lehse na kiwei kiwei ki daw phim lah ban ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Ha kane ka janmiet ngi wan ïa ka ban pynkynmaw, ngi wan ïa ka ban ïakren ïa ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Bad ïa kaba ngin nang pynshai shuh shuh bad ngin nang pynskhem ïa ka jingïadei jong phi bad ka Voice of the People Party. Hooid, kito ki bym pat kyrshan ïa ka Voice of the People Party, ngi khot ngi wer ïa phi ïa kaba phin ai ka jingkyrshan ka jong phi ïa ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Namar ka Voice of the People Party ym dei ka party kaba long kum kiwei pat ki political party. Ha kiwei kiwei ki political party, ïa kane nga nud ban ong ba la seng ïa ki tang kum ki kynhun ïa ka ban ïaleh election. Ym ba kata ka nongrim ka jong ki ka long kaba skhem, bad ka nongrim jong ki ka long kaba na ka jingmyntoi jong u paidbah. Haba ngi peit ïa ka nongrim jong ka Voice of the People Party, kiba don na ka Voice of the People Party ki don kata ka jingsngewskhem ïa kata kaba ki rung sha ka Voice of the People Party, ym na ka bynta ka jingmyntoi ka shimet, ym na ka bynta tang kane ka pateng kaba mynta. Hynrei ngi rung sha ka Voice of the People Party, ngi trei na ka bynta ka Voice of the People Party na ka bynta ka jingmyntoi lang jong ka imlang ka sahlang, bad na ka bynta ka lawei ym tang jong kane ka pateng kaba mynta, hynrei na ka bynta ka pateng jong ki khun ki kti ki jong ngi, na ka bynta ka lawei jong kito ki bym pat don kata ka bor ïa ka ban thep ïa ka vote lane ban rai ïa ka election ha kane ka por kaba mynta. Ngi trei na ka bynta ka jong ki. Kawei ka nongrim kaba khlaiñ jong ka Voice of the People Party ka long ba ngi kwah ban pynmih ïa kita ki nongïalam ban wanrah ïa kata ka synshar ka khadar, ïa ka ban pynshong nongrim halor kata ka rukom synshar paidbah kaba paka. Kane ka rukom synshar paidbah kaba paka, ïa kaba u paidbah un don ka bor ïa ka ban rai ki election lyngba ka jingsngewthuh kaba shisha, lyngba kata ka jingstad bad ka jingshemphang bad kumjuh ruh ka jingkitkhlieh na ka bynta ka imlang ka sahlang. Ngi kwah ba ngi pynshong nongrim ïa ka jingrai jong phi ha ki election ha kita ki nongrim. Ym ïa ka ban rai lane ban ai ka jingkyrshan ka jong phi ha kiwei kiwei pat ki bynta kiba ngi lah ban ong kiba long kiba bakla. Haba ngi peit ïa ka synshar khadar kaba ïa ong ka synshar paidbah, ngi ngeit ba u paidbah u dei uta uba rai mano ban synshar. Bad phi phi don ïa kata ka iktiar kaba khraw shibun eh ha kata ka ktien jong phi kaba phi dei ban thep ka vote ka jong phi ha ka sngi thep vote. Phi phi don kata ka bor ka ban rai kaei ka lawei jong ka jaitbynriew ka jong ngi, kaei ka lawei jong ki khun ki kti jong phi, jong ka imlang ka sahlang. Phi phi don ïa ka rai, phi phi don ïa ka bor ha ka kti ka jong phi ïa ka ban rai kaba kumno ka synshar kaba ngin ïoh ha ka jylla ka jong ngi. Hato ngin ïoh kata ka rukom synshar ka khadar kaba ïaid beit ïa ki ryntih na ka bynta ka jingbha jong u paidbah, ne ngin ïoh kata ka synshar ka khadar kaba ïaid kynriang, kaba synshar donbor, kaba synshar shiliang khmat, kaba synshar na ka bynta ka jingmyntoi shimet? Phi don ïa kata ka bor. Bad na kata ka daw ka Voice of the People Party, namar ngi ngeit ba phi phi long ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei, bad kita ki jingthaw kiba don kata ka bor ban pynïapher hapdeng kaba bha bad kaba sniew, hapdeng kata kaba dei bad kaba bakla. Ngi ngim wan sha phi ïa ka ban pynbieit ïa u paidbah da kiwei pat ki lynti. Ngim wan sha u paidbah ïa ka ban thied ïa ki vote ki jong phi. Ngim wan sha phi ki paidbah ïa ka ban ïakroh ïa phi da ka bor jong ka ktien ka pliah. Ngi wan sha phi ïa ka ban hikai ïa phi ban pyndonkam ïa kata ka bor kaba U Blei u ai ïa phi, kata ka bor ban pyrkhat bad ka bor ban rai ha kata ka jingstad ka jong phi, ha kata ka bor sngewthuh ka jong phi, ïa kaba kum kino ki nongmihkhmat kin ïoh. Haba ïa ka rukom synshar paidbah, ki paidbah ki dei ban jied ïa ki nongmihkhmat da kata ka jingkitkhlieh ban ong da kaba pynbamsap ïa ki. Kata ka dei ka nongrim jong ka jingthep vote, ka dei jong ka jingjied nongmihkhmat. Bad haba ngi jied ïa ki nongmihkhmat lyngba kata ka jingkitkhlieh ka jong ngi, ngi don ïa ka bor ïa kaban dawa na ki nongmihkhmat ïa kaban kin ai ïa ka jingshakri na ka bynta u paidbah. Mynta kane haba ngi peit ha ka 16 December la ïoh, shuwa ban mih ka Voice of the People Party, ngi ïohi ba kumno kita ki briew ba shemphang, kiba thoh ïa ki jingthoh ki jong ki ha ki kot khubor, kiba kren ha ki media, ba katno ki lynga ka mynsiem ka jong ki haba ki peit ïa kata ka synshar ka khana lane kaba la buh ïa ka ktien phareng ka governance. Ki ong ba hangne ha ka jylla ka jong ngi ka rukom synshar ka khana kam long kaba ïaid beit ïa ka lynti. Kaei kaba nga kwah ban ai nuksa ïa phi? Sna surok, shiliur la jop. Namar balei? Namar ba ngim ïoh ïa ki nongmihkhmat kiba synshar na ka bynta u paidbah. Haba ngi peit ïa ki skul, ka jylla ka jong ngi ka don shibun eh ki jingduna. Ki nonghikai ngim ïoh kiba tbit. Namar la kheiñ ba ka kam hikai ka long ba mano mano ruh ki lah ban hikai. La shu kheiñ tang ka kam hikai. Ki nonghikai hangne ngi ong ïa phi, isynei ïa ki ïa ka rukom leh, namar ba kim don kita ki nongmihkhmat ki jong ngi kiba shna ïa kita ki policy, kiba shna ïa ki aiñ, kiba shna ïa ki rules bad ki regulation ïa kaban pynbiang ïa ba ki khynnah jong ngi kin ïoh ïa ka jinghikai kaba bha. Haba ngi peit ïa ka jingkoit ka jingkhiah ka jylla ka jong ngi, ka jylla ka jong ngi ka dei kaba duna bha ha kane ka jingai ïa ka jingsumar sha ki paidbah. Ki PHC, ki CHC ki jong ngi kim don ki doktor kiba biang, kim don ki dawai, ki facilities kim don. Ka kyrteng CHC hynrei kata ka jingpynbiang ïa ki kum ki CHC ym don. Namar balei? Namar ba ngim ïoh ïa ki nongmihkhmat kiba trei na ka bynta jong u paidbah. Hooid, ym tip shane sha phi ka long kumno. Wat ka electricity ka light mo, haba phi peit ki bun ki jaka sha ki nongkyndong, tang la slap mano mano la leit light. Ha ka shi minit katto sien shu leit light. Namar balei? Namar ba ka rukom synshar khadar. Te paidbah, phi don ïa ka hok, phi don ïa ka bor ïa kaban buh ïa ka jingkylli ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi. Bad kine kiba thoh ha ki kot khubor, kiba kren, tang ba ngi lah ban ong ki riew shemphang ha ka imlang ka sahlang ki jong ngi, ki buh ïa ka jingkylli ba ki ong balei ba ngi ïoh ïa ka kum kane ka rukom synshar. Ki ong ba kawei ka long ka daw tynrai ka long ba ha ka por election ïa ka vote jong ngi paidbah la shu thied da ka pisa. Ha ka por election ïa u paidbah la shu pynbiang tang ka jingsngewbha, la shu pynbiang tang ka bai kali, la pynbiang tang ka bai ja, ka bai shai kaba ki paidbah kin shu ïa kmen ha ka por election. Hynrei ynda la dep election, uto uba mihkhmat um don shuh ka jingkitkhlieh ïa u paidbah namar u la dep thied, u la dep siew ïa ka jingkyrshan jong u paidbah. Hynrei lada ki paidbah ki rai, ki jied ïa ki nongmihkhmat da kata ka jingsngewthuh, da kata ka bor ba ki bat ka kti jong ki, ki don ïa ka hok ïa kaban buh ïa ka jingkylli bad ban dawa na ka sorkar ïa kata ka jingshakri kaba paka na ka bynta u paidbah. Lada ka Voice of the People Party ngi sngewthuh ïa kata, ïa ka tyllong jong ka rukom synshar paidbah. Lada ngi ong ba ngi ngin leit sha u paidbah ïa kaban ai, ïa kaban pan ïa ka jingkyrshan ïa u paidbah khlem pynbamsap ïa u paidbah. Ngim kwah ban pynbamsap ïa phi. Namar lada pynbamsap ïa u paidbah, kata ka dei ka jingsdang jong ka bad kan pur bad kan long ruh ka jingbamsap kaba kham khraw kaba ki don hangtei ha ka bor synshar. Nangta ka ngim kwah ban sdang ïa kata ka kam synshar ka khadar da ba pynbamsap ïa u paidbah. Ngi ïaid ïa kane ka lynti kaba ngi ong ka clean politics. Bad phi peit ïa kane ka aiñ ba shna na ka Parliament, naduh 26 snem 1951. Kata ka Representation of People Act 1951. Kata ka aiñ kaba la shna shuwa ban pynlong election ha India. Ïa kata ka aiñ la shna. Bad kata ka aiñ ka kdew shai ba kam long kaba bit ban pynbamsap ïa u paidbah ha ka por election. Nga kynmaw ba une ka aiñ ka long ba ha ka sngi thap vote lei. Wat ban ai kata ka kali ïa u nongthep vote ban pynshong kali ïa u da u candidate, lane na nongtrei jong ka party, lane na u agent jong u candidate. La kheiñ ïa ka ba ka dei ka kam ba pynbamsap ïa u paidbah. Ka kam kaba bym long. Katno tam ngan ong ïa phi ïa kaba ai direct ka pisa ïa u paidbah ïa kaba thied ïa ka vote. Te ngan ong ïa phi paidbah. Kine kiba mlien ïa kaba ïaleh election, kaba ban jop election da kaba ai pisa ïa u paidbah, da kaba pynbieit ïa u paidbah, da kaba byrngem ïa u paidbah, ngan ong ïa phi, ki la pynkheiñ ïa ka aiñ synshar khadar katkum ka riti synshar jong ka ri India. Ki la pynkheiñ ïa ka aiñ jong ka Parliament. Te kumno ngin khmih lynti ba kata ka synshar ka khadar kan long kaba bha, kan long kaba teng na ka bynta ka jaitbynriew, haba ngi da jied lypa ïa ki briew kiba naduh kaba sdang ka jingïaid lynti jong ki, ki la pynkheiñ ïa ka aiñ. Nangta paidbah, haba ngi jied ïa ki nongmihkhmat, ngi dei ban jied ïa ki briew kiba burom ïa ka aiñ. Haba ngi ong ba burom ïa ka aiñ ka mut ki dei ki briew kiba burom ïa ki paidbah. Lada ngi la jied ïa ki briew kibym burom ïa ka aiñ, ngi jied ïa ki briew kibym burom shuh ïa ki paidbah. Namar ka aiñ ha ka ri India, ha kano kano ka rukom synshar khadar paidbah, ka dei hi ka bor jong u paidbah. Te paidbah, haba ngi jied ïa ki nongmihkhmat, ngi dei ban jied ïa kata ka bor sngewthuh ka jong ngi, kata ka bor kaba ngi don ban kit khlieh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, na ka bynta ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Te ngi ïa khot ïa uwei ïa ki paidbah ïa kaba ngin pynthymmai ïa ka rukom jied nongmihkhmat ka jong ngi. Nangne shakhmat ïa kaba ngin pynthikna ba ngin jied da ka lynti kaba dei, namar ba ngi dei ki briew kiba tip briew kiba tip Blei. Lada ngi kam ïa dei ba ngi dei ki briew kiba tip briew kiba tip Blei, ki briew kiba ngeit ïa ka hok bad ka sot, ngan ong ïa phi, lada ngi jied ïa ki nongmihkhmat da ka lynti kaba dei, kata ka la bakla. Te paidbah, haba ngi peit ïa ka jingïaid lynti jong ka Voice of the People Party, haba ngi peit ïa ka nongrim jong ka Voice of the People Party, ka nongrim jong ka Voice of the People Party ka ïadei spah bad ka aiñ kaba la shna da ka Parliament. Ngi burom ïa ka aiñ. Haba ngi kwah ban pynmih ïa ki nongmihkhmat ka party, ngi kwah ba kita ki nongmihkhmat kin dei ki briew kiba don burom, kiba im ha ka imlang ka sahlang, ki briew kiba ïaid katkum ki kyndon, ban ïaid katkum ki aiñ. Nga tharai ba i Bah Mong, ngi la Bah Shnong, lada ki don ki briew kiba ha shnong ha thaw ki bym bat ïa ka aiñ, ka long kaba sngewsih shibun, ka long jynjar ha pynïaid ha shnong ha thaw. Ka long kaba sngewtynnat shibun lada ki nongshong shnong ki long ki briew kiba bat ïa ka aiñ. Hynrei kumno ngin khmih lynti ïa kita ki paidbah ba kin bat ïa ka aiñ? Lada ngi jied ïa ki nongmihkhmat ba naduh nyngkong kumba ong mynne, ki la pynkheiñ lypa ïa ka aiñ. Ki paidbah, nga ïa khot ïa uwei ïa phi ïa kaba pynai ka jingkyrshan ïa kane ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Ba ngi kwah ban ngi thrang ban wanrah kata ka synshar paidbah kaba shisha, kata ka synshar kaba pynshong nongrim ha ka jingtip briew tip Blei bad ha ka nongrim jong kata ka jingbhalang ha ka imlang ka sahlang. Te paidbah, sa kawei ka nongrim jong ka Voice of the People Party, haba phi peit ïa ngi, ngi long tang kita ki rit paid ha ri India. Ngi dei kheiñ ïa ka population jong ka jaitbynriew jong ngi, lane ngi kheiñ ïa ka population jong ka Meghalaya. Ha ka population jong ka North East ngi long tang khyndiat eh, khamtam ha ka population jong ka ri India, ngim don. Haba nga peit ïa kane ka Bri Hynñiewtrep ka jong ngi, da ki ïaid na kut sha kut ka jong ka, ka long ka jaka ka. Ngi da mynshuwa dang rit, nga pat sngewthuh ïa ka jingrit. Hynrei nga la don ha ka Voice of the People Party, ïa ngi ïaid kylleng ki jaka ïa ka ban ïa don ha kum kine ki jingïalang ban leit ïalap election, nga la sngewthuh ba ka jaka ka jong ngi, ka jaitbynriew ka jong ngi ka long kaba da rit ïa ka. Te paidbah, ngi donkam ïa ka ban don Ki nongïalam kiba pyrkhat ïa ka ban ïada ïa ka jinglong ba kyrpang ka jong ngi. Lyngba ki aiñ, lyngba ka rukom treikam, haba ngi don ha ka bor. Ka jaka ka puta ka long ngi duna eh, ngi long kiba rit. Hynrei kaei kaba jia nga hangne ka long ba phin peit ïa kine ki sorkar, ki leh kumno, ki kwah ïa ka ban bynna ïa ki jaka ki puta ki jong ngi sha kine ki company kiba shabar. Ïa kine ki aiñ mai ïa ki 60, 70, 90 snem. Lada kane ka jingai mai, kane ka jingai ka jaka puta ïa ki briew ba nabar nong ïa ngi ka ïaid kumne, kan poi ka por ba ki trai jaka kim don jaka shuh ïaleh. Hooid, ynda ïa Autonomous District Council te Khasi Hills, nga ai ka burom ïa ka Executive Committee ïa kaba la wanrah ïa ka kyndon, ïa ka regulation, ïa ka ban khang, ïa ka ban die ïa kine ki jaka raid ïa kaba ki nongshong shuwa ki la buh jingmyntoi jong u paidbah. Ngi donkam ban ïada ïa ka jinglong ba kyrpang ka jong ngi. Ngi donkam ban ïada ïa ka jinglong ba kyrpang ka jong ngi ha kaba ïadei bad ka sorkar India. Ngi donkam ïa ki nongmih khmat, ngi donkam ïa ka party kaban trei ïa kaban ïasaid sha Delhi ïa kaban ïada ïa ka jinglong ba kyrpang ka jong ngi bad ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi, ïa ka identity ka jong ngi, ïa kaba ngin ïoh ban long kita ki nongshong shnong kiba shngaiñ ha kane ka ri India ka jong ngi. Ym ïa ki nongïalam kiban bynta noh ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ïa ka nongïalam ki paidbah, ha ka por election kine ba shet kren, kato ka pisa ba ki pyndon ha ka kam ha ka por election kine ki candidate, phim tip nangno ka wan, nangno ka wan kato ka pisa. Lehse la dei tyngka ïa kito ki briew ba pyndonkam ha ka por election ïa ki pisa jong ki, wat ki briew ba nabar, ki company ba nabar, namar ki ïohi ïa kaba ki kwah, ïa kaban kurup ïa ka spah ka phew kaba don ha kane ka jylla ka jong ngi. Haba ki bei tyngka ïa ki nongmih khmat ki jong ngi, ki bei tyngka ïa ki kyrtong ha ka por election, ynda la dep ka election ka long ïa ki, kine kiba ki jied ïa ka ban trei na ka bynta ka jong ki, kin ym trei shuh na ka bynta ka jong ki, kin trei na ka bynta kito kiba bei tyngka ïa ki ha ka por election. Na kata ka daw ïa ki, haba ngi shim ïa ka pisa ha ka por election, ka long thik kumba ngi bynta ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, kumba ngi bynta ïa ka lawei ka jong ngi, ïa kaba ngin buh ïa kata ka jaitbynriew ka jong ngi, ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi ha ka kti jong kito kiba kwah ban shim kabu ïa kane ka jylla ka jong ngi. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh, khublei kyrkhu. Te ha kane ka por, da ka burom i Rangbah Shnong, i bai shim ïa kane ka bynta ban pynïaid ïa kane ka jingïalang. Nga don ban ai khublei ruh ïa ka Executive Committee jong ka Dorbar Shnong hi baroh kawei, kaba la ai lad ïa ngi ba ngin pynlong ïa kane ka jingïalang ha kane ka jaka. Ki bor pynïaid jong kane ka skul hangne. Hangne ngi don ruh ïa ki nongïalam jong ka party, ruh i Bah Correspondent Keng, i ba long treasurer jong ka party, Dr. Baskin Myrboh, ba long uwei na ki nongai ktien jong ka party, ba long ruh u kyrtong uba ka party ka ibit ban pynïakhun ha kane ka election MP Shai Samoi. Ngi don ruh ki MDC ki jong ngi hangne hapoh Jaintia Hills District Autonomous Council, naduh i Bah John Shaphrang Pohtom, u MDC uba mihkhmat na ka War Central, ngi don i Kong Dewi Tongper, ngi don i Kong Naiwan Kynrem, ngi don ruh ïa Bah Crescenta Susi. Nangta ngi don i Bah Suki Labasam, Bah Daniel Liang Thangrang, kiba ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka por kaba mynta. Ngi don ruh ïa ki nongïalam jong ka district. Ngi don ïa Bah Chambor Rymbai, ba long secretary jong ka West Jaintia Hills District. Te bad kiwei pat ki nongïalam. Bad kumjuh ïa phi ki paidbah ba ïeit, ki nongshong shnong jong kane ka shnong Shangpung hangne, kiba wan ban sngap ïa kane ka jingïalang bad ka jingpynshai paidbah jong ka Voice of the People Party. Nga ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat bad ka jingim ka jong nga shimet, uba la daw, uba la ker, uba la ri, uba la sumar, bad uba la kyrkhu ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ba ngi ngeit ba la don ryngkat ruh ba ngi iwei iwei kumba ngi long mynta. Te ha kane ka por ngi wan kum ka party ban ïai pynshai, ban ïai pynkynmaw, ban ïai hikai, bad ban ïai pynsngewthuh ïa ki paidbah ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi bad kyrpang ha kane ka shnong Shangpung. Ha ka jingïadei ka jong ki paidbah lane kata ka bynta kaba ki paidbah ki don ha ka synshar ka khadar. Kumba la kren da i Doctor Batskhem ba kum ki nongïalam jong ka party, ka long ka jingangnud ka jong ngi, ka long ka jingkwah ka jong ngi. Namar ngi tip ba ngin ym lah ban ïam sah, ngin ym lah ban ïalam sah ïa kane ka party. Te ka long ka jingkwah ka jong ngi naduh ka dor ba ki paidbah kin ïoh ïa ka jingsngewthuh kaba shai ha ka jingïadei ka jong ki, ka bynta kaba ki don bad ka synshar ka khadar. Lada ngi i ba kata ka jingsngewthuh ka la rung ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah, ngin ym sahmut shuh ïa ka lawei jong ka jaitbynriew, wat la ka dei ba ngin ïehnoh ïa kane ka seng pyrthei. Na kata ka daw ngi kwah ba ka jingkyrshan ka jong phi ïa ka Voice of the People Party kan dei tang ka jingkyrshan kaba shu sngewkut shimet. Kan dei tang ka jingkyrshan kaba ngi sngewshongshit. Lehse ba ka ngi ïohsngew ïa ka jingrwai kong deng kong nah, o ka la pynkyndit lang ïa ngi, ngi shu ïa bud ba ka bud shongshit kumba don kiba ong mano re mano. Te ngi ngim kwah, ngi nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh ba ka jingkyrshan jong ki paidbah ïa ka Voice of the People Party kan shong pher bad kan shong sting. Ngi kwah ba kan da nang, ngi kwah ba kan da shong tynrai. Dei namar kata ka daw nga kwah ban sdang ïa kane ka jingkren ka jong nga ha kane ka por kaba mynta da kaba nga buh ïa ka jingkylli hapdeng jong phi ki paidbah nongkyrshan kiba ïeit ki jong ngi. Ka jingkylli kaba nga kwah ban buh ha kane ka por ka long, balei nga don ha ka Voice of the People Party? Balei nga jied ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party? Lada phi la ïoh ïa ka jubab kaba biang, kan don ka jingshai, kan don ka jingkyrmen, namar kata lashai ka shisngi ka lawei jong ki khun ki kti ki jong nga jong phi. Hynrei lada phim pat ïoh ïa kata ka jubab, lada phim pat tip balei phi don ha ka Voice of the People Party, balei phi ai jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party, ka dang donkam ka jingpynsngewthuh, ka dang donkam ka jinghikai ïa ki paidbah. Dei namar kata ka daw ngi leit kylleng kylleng, ngi pynlut ïa ka por, ngi shah shitom. Namar ka thong ka jong ngi kam dei tang ba ngin jop election. Ka thong ka jong ngi ka long ba ngi kwah ba ka jaitbynriew kan sngewthuh shai ïa ka synshar ka khadar, kan da sngewthuh ïa ka bynta ka jong ngi kum ki paidbah bad ka synshar ka khadar. Ngi long ka jaitbynriew kaba kham pher ha ka jingïadei ka jong ngi bad ka synshar ka khadar. Bad ïa kata la pynpaw da ka hima bilat, ka hima kaba khraw, kaba la synshar ïa kawei, ïa ka pyrthei baroh kawei, bad kaba la synshar ïa ki hima Khasi. Ka hima kaba ka la mih ka jingong ba ka sngi kam ju set hapoh ka hima bilat. Kane ka mut ba kam don ka miet hapoh ka hima bilat. Hynrei ban pyni ïa ka jingkhraw jong kata ka hima bilat, ka don ka jingkren ba ka sngi kam ju set hapoh ka hima bilat. Ki nongsynshar jong ka hima bilat ki ïohi ïa ki jaitbynriew kiba pher kiba pher. Ki i ïa ka jingong ka jong ki, ki la i ki riti ki dustur ka jong ki, ki la i ïa ka synshar ka khadar ka jong ki. Kim lah khlem da kynthoh, khlem da kynthoh ban pynpaw, ban sei pyrthei ïa kaei kaba ki i hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Ba kata ka long ba ka synshar paidbah Khasi ka kham pher na ka synshar paidbah jong kiwei pat ki jaitbynriew. Namar ka synshar paidbah Khasi, ka bor kaba ha khlieh duh ka dei ka jong u paidbah lane u khun u hajar. Kam shong ha u syiem, kam shong ha u dolloi, kam shong ha u rangbah shnong, kam shong ha u sorbar shnong. Ka bor kaba ha khlieh duh ka shong ha u khun u hajar lane u paidbah, ka dorbar jong u paidbah. Dei namar kata wat u Myllung Sngewsynthang u pynskhem ïa kane ka jingshisha da kaba u pynpaw ha ka poetry ka jong u. U Syiem kam pher la dei u maw, ïa hima kit u rit u khlam. Kata ka dei ka bor. Hynrei katba la mih ki snem, khamtam ha kine ki 80 tylli ki phew snem, ngi ïohi ba kata ka jingsngewthuh ka jong ngi ki paidbah ha ka baire bad ka bynta ka jong ngi bad ka synshar paidbah ka la shong pher bad shong sting haduh katta katta. Kam don shuh kata ka jingsngewthuh. Ngim sngewthuh ïa kata ka bor ka jong ngi. Ngi sngew ba ngi la kylla tlot noh kum ki paidbah. Ngi duh mynsiem, ngi rit mynsiem, ngim sngewthuh ïa kata ka jong ka bor. Bad kiba bun ki jaka ym dei tang ba ki rit mynsiem, ki da tieng ruh ïa kita kiba don ha ka bor synshar. Ka Voice of the People Party ka kwah namar kata ban pynshai ïa ki paidbah, ban pynphai pat ïa kata ka bor, ban buh biang ïa ka kyrdan jong ki paidbah ha ka jaka kaba ka dei ban don, ban wanrah pat ïa kata ka kyrdan jong ki shakri paidbah ha ka jaka kaba ka dei ban don. Kata ka dei ka jingpyrshang ka jong ngi. Ngim pynlong por tang ban ïakren ïa ka election, ïa ka vote, ban shu jop election, eh. Ngi kwah ban ïohi ba kane ka jaitbynriew kan ïoh ïa ka jingshemphang ba kan phai biang sha la ka jong ka bor, ka jaka kaba ka dei ban don. Ki paidbah, ki khun ki hajar, ki don ha ka bynta kaba hajrong kum kita kiba don ïa ka bor ban thung ïa u Syiem, ban thung ïa u Sordar Shnong, ban thung ïa u Rangbah Shnong, ban thung ruh ïa kita ki MLA, ki MDC jong ngi. Bad kine ki MLA, ki MDC, ki MP, kine ki shakri ki jong u paidbah, kine ba don ha ka bynta kaba hapoh. Hynrei kumba long mynta la shim noh ïa ka jaka kaba hajrong ka jong ki paidbah, ïa ka bynta kaba ki paidbah ki don ba kin long halor ban synshar da kita ki shakri paidbah. Ngi ïohsngew bun bah ki tieng. Ko don ïa kiba pyrshang ban pyntieng ruh ïa ki paidbah. Bad ngi i ba wat kita kiba don ha ka bor synshar ki pyrshang ban kren ïa kita ki kyntien la kumba ki long trai ma ki ïa kata ka bor kaba ki pat. Ki da nud ruh ban ong ba ki paidbah ki dei ban sngewnguh ïa ki kam kiba bha ba ngi leh. Lada ngi sngewthuh ïa la ka jong ka kyrdan, ngi sngewthuh ïa la ka jong ka jaka kaba ngi dei ban don kum ki paidbah. Dei ma ngi u paidbah uba dei ban ong, me dei ban sngewnguh ïa ngi u paidbah, namar ngi la ai lad ïa me haduh 10 snem ba men shakri kum u MLA lane kum u MDC bad kumta ter ter. Dei u paidbah uba dei ban dawa ïa ki. Hynrei mynta ka long ka jingdawa ïa ki, ki long sdang ïa ki paidbah, dei ban sngewnguh. La kumba kaei kaei kaba ki wanrah sha u paidbah sha ki constituency lane sha ka jylla ka jong ki, la kumba ki sei na ka nongtymmen ka jong ki, la kumba ki sei na ka pla ka jong ki. Hynrei ki shakri ïa u paidbah, ki jingai ka roi ka par baroh, kane ka pisa paidbah. Ka pisa paidbah. Na kata ka daw ngi kum ki nongïalam ngi pyrshah bha ïa ka jingpynsawa ïa ka pisa paidbah. Namar kane ka pisa jong u Chief Minister, lane jong ki Cabinet Minister, lane jong ki MLA. Ha kine ki 80 sngi nga la pynïasyriem haba nga leit sha ki jaka ban pynshai ba ngi kum ki MLA lane ki nongmihkhmat paidbah ngi syriem ïa utai u daiju lane uba kit nong ha ïew. Phi lada phi buh dukan phi thied beit beit sha ïew, phi kit kamra shibun. Phim lah ban kit hi da ka met. Phi hap ban ai nongkit. Phi khot ïa u daiju, phi phah ban pynpoi ïa ka kamra ha kata ka jaka ba u dei ban pynpoi, lehse ka kali ka lah ban long ki Bajar Bus lane ka lah ban long ki private, ki kali shimet jong phi. Bad ban ong peit kit bha ïa kane namar kane ka dei ka mar paid, kane ka dei ka mar shyrkhei, kane ka dei ka kit bha peit ba ban siew. Une u daiju u hap ban kit biang biang ban pynpoi ha kata ka jaka kaba phi phah ban pynpoi. Ma ngi ki MLA ngi long kumta hi. Kaei kaba ka hok jong ka constituency ngi dei ban pynpoi. Ngi la ïoh la ka tulop. Ka don ka MLA scheme mynta 250 lak shi snem lane 20 shiteng. Kane ka dei ka jong u paidbah kaba u MLA u dei ban shu pynpoi ha kane ka constituency. Mynta lada nga phah kit ïa u nongkit daiju, lehse u la kit. La poi kamra, ngan da hap ai khublei ïa u daiju. Ngan da hap pyndeng syntiew ïa u daiju. Kata ka dei kaba ngi kwah ba phin sngewthuh ban rit nud ïa kata ka bynta ka jong u MLA, u MDC, u MP. Hynrei mynta ngi i ba wat ïa kata kaba ki dei ban shu pynpoi hangne, kaba dei ka hok ka jong u paidbah, ki pyrshang ban pynsngewthuh ïa u paidbah la kumba ka dei ka jingai ka jong ki shimet. Ki paidbah ki donkam. Ka Voice of the People Party ka leh ban pynsngewthuh ïa ki paidbah. Khnang ba ki paidbah kin sngewthuh. Nangta ngi don ha ka ri India. Ka ri India kawei hi kawei ka sorkar ka pyrshang ban wanrah ïa ki program, ki policy, ki schemes ki ban kyntiew ïa ka ri India baroh kawei. Ka don kata ka JJM, Jal Jeevan Mission, kaba mut ban dei ban pynboi um ha man la ki rympei. Mo? Ka PMGSY kaba wanrah ha ka por jong u Atal Bihari Vajpayee, ka dei ka ban pynïoh surok sha ki shnong. Kito ki shnong kiba don 400 ïing ki dei ban ïoh surok. Nangta ki la mih shibun bah ki scheme. Namar ka sorkar ka thong ba dei ban pynïoh surok rong. Nangta ki wan ki scheme lyngba ka Power Department kiba dei ban pynïoh bording electric man la ki ïing. Nangta ki wan ki scheme kiba pher kiba pher. Ki sorkar jylla ki shu pyntreikam ïa kine. Hynrei ngi i ba teng teng ka don ka jingpyrshang ban pynthame. La kumba kine baroh kine ki scheme kiba ka ai ka sorkar jylla. Ki pyrshang ban leh ïa kaei kaei ban teh mraw ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah. Ka Voice of the People Party ka mih pateng. Ka i kine kiei kiei baroh. Ka kwah ban pynlaitluid ïa u paidbah na ki jingshah teh mraw ka jingmut ka jingpyrkhat. Ba kaba ngi seng ïa kane ka party, ngi seng ym dei namar ba ngi kwah ban pynskhem lane ban pynjop election ïa uno uno, lane ban ïada ïa uno uno ba kin neh ha ka shuki. Ngi seng ïa kane namar ka don ka jingdawa, ka jingsawa, ka leng ka ri. Ïa kata ka jingeh, ka jingsuk artylli, ka jingsheptieng, ka jingduh jingkyrmen, ka jingud, ka jingkhñium. Na kata ka daw ngi ai kata ka Voice of the People Party. Ka dei ka sur ka jong u paidbah. Bad haba ngi seng ïa kane, ngi da seng tang ba ngi da sangdur ïa kata ka nongrim. Bad ngi pynïeng ïa kane ka party ha ki artylli ki paia kiba khlaiñ. U paia uba nyngkong, u paia jong ka synshar ka khadar kaba khuid. Ngi sngewthuh ba khlem kata ngin ym lah ban pynurlong ïa ka jingangnud ka jong ngi. Khlem kata kiei ki jingpynurlong ki jong ngi kum ki nongïalam kan shu long lehnoh. Bad kata ka nongrim ruh, kumba long dei Doctor Bastem, ka dei kaba sangdur bad pynurlong da ka aiñ. Bad ka dei ruh ka nongrim kaba U Blei u kwah ba kan long kumta. Ka dei ruh ka nongrim kaba ka jaitbynriew ka ngeit ïa kata ka hok. Ka jaitbynriew Khasi ka ngeit ba ngi wan sha pyrthei ban kamai ka hok. Katba ngi dang lah ban im ha kane ka sla pyrthei ngi kamai ka hok. Ka jinghikai, ka jingngeit niam u Khasi ka khlem hikai ba ngin ïa kamai spah. Ka hikai ba ngin kamai ka hok. Te ka jingngeit Khristan ruh ka kren shaphang ka hok. Te namar kata ka daw ngi pynshong nongrim ba ngi sngewthuh ba dei tang kata. Bad ngi don ka jingkyrmen ba la ka hok sa shisien ka ïoh ban ïeng rasam hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Ka jingkyrmen na ka longdien mangdien ka long kaba khlaiñ. U paia uba ar uba ngi pynshong nongrim, ngi pynïeng ïa kane ka party, u dei u paia uba ngin ym ïapeiñ ïa ka hok longtrai, ban ïada ban pynskhem ïa ka hok longtrai la ha ka khyndew ka shyiap bad kumta ter ter. Ngi leit sha ki paidbah, ki paidbah ki la pdiang ïa kane ka nongrim bad ki la ai jingshaniah ïa ngi ki nongïalam kiba long ki nongsaiñdur jong kata ka nongrim. Bad ïa kata ngi i lyngba ka MP election haba ngi la jop ha ka 32 na ki 36 ki constituency. Kane ka record kaba ngi jop. Kane ka mih na ka jingsngewthuh jong ki paidbah ïa ka nongrim bad ka jingshaniah ha kita ki nongïalam kiba saiñdur ïa kata ka nongrim. Hynrei kumba ngi i pat, 2024 ngi la ïoh ïa kata ka jingkyrshan kaba khlaiñ, ka jingshaniah. Hynrei ka poi noh tang 25 ka election MDC. Don ki constituency kiba ngi la jop kata ka 24, hynrei ïa ka 25 ngi khlem jop. Ngi sngewthuh namar kata kum ki nongïalam ba kata ka rukom sngewthuh jong ki paidbah kam pat skhem. Dang don ïa kaba ngi dang donkam ban hap ban pynshai. Ba haba phi la jied ïa ka nongrim, haba phi la shaniah ha ngi ki nongïalam, kam dei ban long tang namar kawei, namar kawei ka election. Ka dei ban long haduh ba ngin ïoh ïa ka bor synshar. Khnang ba phi lah ban ïohi ïa ka jingtreikam jong kata ka nongrim kaba ngi la saiñdur. Te ka don jingmut ïa lada ngi jop MP, ka don jingmut ïa lada ngi jop ïa ka District Council, lada ngi im ban jop ïa ka sorkar, kam don jingmut. Ka District Council katno eh kaba ban don kata ka bor ban kyrshan, ban pyntylun lane ban ïarap ïa ki jingdonkam jong ka jaitbynriew. Hynrei ka sorkar jylla ka don ïa ka bor kaba khraw katkum ka constitution ban pyntlun ïa ki kam, ban kyntiew ïa ka jylla. Te hangne ngi sngewthuh ba ka dang donkam ba ngin pynsngewthuh ban ong ïa ki nongkyrshan prah, ban ong ïa ki nongkyrshan prah, phi la jied ïa ka nongrim kaba ngi la saiñdur. Phi la jied ban shaniah ïa ngi ki nongïalam kaba phi la pynjop 32 na ka 36. Ka dei ka jingjop kaba la long ka history. Hynrei tang ha kawei ka election MDC tang shisien phi hap kloi ban kynriah mo. Kam dei ban ong kumta kum ki nongkyrshan prah. Dei namar kata nga kylli balei nga don ha ka Voice of the People Party. Balei nga jied ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party. Kaei kaba ngi kwah? Nga ngeit ba kiba bun ïa ka pynnyngkong haba ki jied ïa ka Voice of the People Party, bad haba ki jied ban shaniah ha kata ka nongrim, ki jied ruh ha kata ka jingpyrkhat ba ngi kwah ba kan wan ka jingkylla. Ka jingkylla ba ka dei ban wan. Ngi kwah kata ka neh ha ka jingmut ka jong ki paidbah. Ba ka jingkylla ka dei ban wan ha u snem 2028. Kam don kawei pat ka jingpyrkhat, hynrei tang kawei kaba ki nongkyrshan prah ki dei ban buh jingmut, buh jingpyrkhat ba ka jingkylla ka dei ban wan ha u snem 2028. Hooid, ngi ïohsngew ba ngi leit kylleng kylleng. Bun kiba ai mynsiem Bah Ardent. MP election, phin nang ïa jop. Phim donkam ban khuslai, lada phim ïa canvass phin jop. Hynrei balei ngi wan ha ka shnong Shangpung? Balei ngi leit ha Mowkaiaw? Balei ngi leit sha Bhoi? Balei ngi leit sha West? Kam dei ba ngi pynleit jingmut ïa kane ka election MP shiteng snem. Ngi pynleit jingmut ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki paidbah ba kin skhem ha kata ka nongrim bad ba kata ka jingpyrkhat ka jong ki ka dei ban leit tang kawei, ba ngi dei ban jop, ba ngi dei ban synshar naduh u snem 2028. Ngi kwah ba ki nongkyrshan prah hangne hapoh Shangpung bad hangne ka constituency baroh kin don tang kawei ka jingmut ba ngi ngin ïeng triang ba ngi dei ban pynjop MLA ha u snem 2028 na kane ka constituency. Kata ka dei ka jingmut kaba ngi kwah. Kata ka dei ka thong kaba dei ban don ha ngi iwei pa iwei. Ngim dei ban pyrkhat pat. Namar kumba ong ki briew mo, pynjop da u snem, ngi sngewthuh lada ngi ïa phai khyndiat ïa kane ka election MP shiteng samoi, ngi sngewthuh ki don kita ki advantage lane kita ki, mo, ki, ngan ong kumno, kiba don ha ka liang ka jong ngi, kiba ïarap ïa ka party ka jong ngi. Kawei ka long ba ka jong ngi ka pyrkhat kylluid salonsar kaba ki paidbah kiba bun hi ha kaba dei bad ka election shiteng samoi kim ju kwah ba kiwei pat ki party kin jop. Hynrei ki kwah ba katu ka party kaba bat ïa katu ka seat kan leit hi shato ban pyndep ïa ka term. Kata ka long ka jingpyrkhat paidbah, wat u bym da sngewthuh pynleit jingmut ïa ka election u pyrkhat kumta hi, ïa, pyndep katu ka party kaba ngi la jied ma kane mo. Ïa, kan pyndep ma ki ïa kata ka term lane ka por kaba dang sah, kata ka dei ka jingpyrkhat paidbah. Kata ka la don lypa ki paidbah. Bad nga kynmaw ha ka por ba nga dang don hapoh ka HSPDP, hadien ka jingïap bad ka jingkhlad noh jong ma A. Bhupen, ngi hap ban ïaleh election shiteng samoi. Ngi hap ban ïaleh pyrshah ïa ka sorkar, iwei i constituency barit, Nongstoiñ constituency, ïa ka sorkar. Baroh ki myntri sorkar ki la hiar lut sha Nongstoiñ, baroh ki la ïaroh lut sha ki shnong kiba pher bapher. Bad ngi sei candidate da kaba burom ïa u driver jong ma A. Bhupen. Nalor ka party kaba rit, nalor ka party kaba duk bym don pisa, ngi sei sa u candidate u driver jong ma A. Bhupen. Ki kheiñ jingkheiñ ba kato ka por ka dei ka sorkar jong Doctor Mukul ba kin jop, hynrei ngi la jop bad ngi la tam bun. Namar ka don ka rukom pyrkhat jong paidbah, ïa mynta ngi ai ban pyndep. Namar kane ka seat jong ka HSPDP kan leit hi sha ka HSPDP. Mynta kata ka rukom pyrkhat jong paidbah ka don, ka jingïeit ka jong ki paidbah ïa ka party ka nang khlaiñ, ka jingsngewïeit bad ka jingsngewbynnud, ka jingsngewburom ïa Doctor Ricky uba ngi la sei ka tynjong ka nang khlaiñ, ngi sei ruh ïa u kyrtong uba tbit. U khraw pyrkhat, u khraw jingmut, u nonghikai NEHU. Te kumno ngin don jingkyrmen mo? Ngi don jingkyrmen, kata ka jingong jong ki paidbah ba phin nang jop suk ka dei ka jingshisha. Ngim kwah ban buh, ngim kwah ban song, bad ngi kwah ban ïoh ba ka por ngin leit sha ki paidbah ban kham pynsngewthuh ïa ki paidbah. Kane ka nongrim kaba phi la shaniah, lane phi la jied, ba phi la shaniah ïa ki nongïalam. Kynmaw, kam dei ban Dei tang mynta kawei ka election. Ha ka election baroh, tad haduh u snem 28. Sa bishar ïa ngi naduh 28. Hato la ju don ka party kaba ong ïa u paidbah sa bishar ïa ngi naduh 28, lada ngim lah ban leh, lada ngim pyrshang, lada ngi ïaid lait na ka nongrim bret noh ïa ngi, la ju don. Ngi ong lada ngi bakla bret noh. Namar ka jingthrang ka jingïoh la phi long ki paidbah kiba sngewthuh ïa la ka jong ka por. Phi mynta ki paidbah ngim sngewthuh ïa la ka por. Bad hangne ka synshar paidbah ha kata ka democratic system, ka parliamentary system, ka long ba u paidbah la pynkup bor da ka riti synshar ba un ïoh kawei ka vote, bad ïa kata ka vote un leh ban thep ba un saiñdur ïa ka sorkar kaba kumno. Te ki ban ki party ba pher ba pher, ki don ki National Party, ki don ki Regional Party, bad kine ki party ki don ki nongrim ki jong ki. Ka BJP ka don la ka jong ka nongrim, ka goal ka jong ka, ka Congress ka don la ka jong ka nongrim bad ka goal ka jong ka, ngi ngi don la ka jong ka nongrim, ba ngi leit sha u paidbah. Paidbah u pynshong nongrim, u jied ki party ba pher ba pher. Da kata ka vote. Ki party ki hap ban wan ban pynshai ban khroh ïa u paidbah. Ki don party kiba da khroh, ki don ki nongmihkhmat kiba da khroh. Bad bun ki da thied, da thied ruh ïa kata ka vote. Balei ki thied, da thied ïa kata ka vote? Lada ki ïakynduh bad ki nongdie kiba kham dih ki thied la dor. Dei ki ïakynduh bad kiba kham stad ka la kham rem la dor. Hynrei ki thied, da thied balei? Balei hap ban thied ïa ka vote haduh 10,000? Namar ki sngewthuh ba lada nga thied ma 10,000 ka dang ïoh long. Ka dei kata ka daw kaba ngi ki paidbah khlem sngewthuh. Balei lyngba kane ka vote kaba la pynkup bor ïa ngi, ngi lah ban saiñdur ïa kata ka lawei ka election. Lada ngin jynran nang ban vote, ngin ym ïohi ïa kane ka jylla ka jong ngi kumba ka long mynta. Ka la hiar kyrdan. Bad kawei ruh ngi hap ban sngewthuh. Nga lah ban bit ban biang ïa lade. Hynrei kane ka vote ka hap ban pyndonkam. Ba ka long ka jingmyntoi lada ngam donkam ïa lade ruh, hynrei ka dei ban pynmyntoi ïa u para marjan jong nga. Nga sngewtynnat ha Nongkrem constituency ha kane ka jingïaid lynti. Lyngba kane ka synshar ka khadar ka vote, kane ka clean politics. Te nga ju ong ïa ki paidbah Nongkrem, peit. Lyngba ka MLA scheme, wat khmih lynti ba nga lah ban ai man la ka tylli. Namar ka nang lah khynta. Hynrei ma phi kiba bit kiba biang, phi dei ban sngewhun ba phi la ïoh ïa u MLA ba lyngba katu ka vote kaba phi vote ïa nga, une u para marjan jong nga u bym don ïing u ïoh ïing kumto. Ka dei kata ka mynsiem pyrkhat ma. Ka dei kata ka mynsiem kaba ngi dei ban don. Te namar kata lehse ïa lade ngam donkam ei. O ka shnong jong ngi ka bit ka biang lut. Hynrei nga hap ban pynsngewsynei na bynta ki nongleh bangeit. Nga hap ban sngewsynei na bynta ki nongmawsiker. Nga hap ban sngewsynei na bynta kito ki briew kiba shong shatei shapoh narbuh elaka. Kiba shah leh beiñ. Kiba dei ki company ki ai hukum ïa u pulit ban bom ïa ki briew jong ngi. Kiba pynduh lang. Da kane ka vote ka jong nga pynlong. Ngam lah ban leit da ka met shapoh narbuh elaka. Ngam lah ban leit da ka met shapoh Lapang. Ngam lah ban leit da ka met shapoh Mawsiker sha Langpih. Hynrei kane ka vote jong nga ka lah ban leh ei ei na bynta jong ki. Kata ka dei kaba ngi kwah ba ki paidbah kin sngewthuh ïa kata ka bor jong ka vote ka jong ki ban saiñdur. Te phi la sngewthuh ïa kata, nga ong ïa phi. Ngi kum ki nongïalam, namar ngim lah ban pynbeit sah ha kane ka kam, ngam tharai ba i Doctor Batskhem in ong ngan shongthait ïa ka ïap ha kane ka kam. Nga ruh ngam don ka jingpyrkhat ban leh ha kane ka kam, nga ruh ngam da tymmen, ngam da briew shuh ha kane ka kam. Ngi kwah ban ïalam lynti mynta katto katne por ban saiñdur ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki paidbah, ngin sei ïa kiwei kiba mih kumjuh ïa ngi ba kin pynbeit ïa kane ka kam, khnang ba kane ka rukom pyrkhat kan ïaineh. Kam dei ban long tang 5 snem, tang 10 snem. Lada ïa ka rukom pyrkhat ka jong u Lee Kuan Yew, u Prime Minister ba nyngkong jong ka Singapore, ka dang treikam haduh mynta. Na kata ka daw Singapore ka kylla long kawei ka ri kaba kylla stet tang hapoh 35 snem, ka kylla na kata ka third world sha ka first class world. Te kane ka dei kaei kaei kaba ngi ïohi kum ki nongïalam. Ngi ïohi kata ka jylla Meghalaya kaban don hapdeng ka shongsuk. Ngi peit kata ka jylla Meghalaya kaban riewspah. Ngi peit ïa ka jaitbynriew Khasi kaba ïatylli. Kaba ngi leit mynta ban pyrta ba ngi donkam ïa ka jingïatylli. Wat lada don kiba ong, kaei ban pynïatylli u Khasi. Ngi sngewtynnat ban ïaroh ïa u Naga ba u ïatylli. Ngi sngewtynnat ban ïaroh ba u Mizo ba u ïatylli. Ngi sngewtynnat ban ïaroh ba u Garo ba u ïatylli. Hynrei da poi sha u Khasi ma ngi te ym poi sha sha. Ka Voice of the People Party kam ju pdiang ïa kiba kum kita ki rukom pyrkhat duh jingkyrmen, Kurla ïa ong em ngi donkam ban ïatrei bad ngi dei ban ïatrei. Ba la sngewbha ai nguh ïa u Blei. Ka jingïatrei hapdeng jong ngi ka la sdang wan dur. Hiar sha Ri Bhoi u prah u sawa. Kiew sha Jaintia Hills u prah u sawa. Leit sha thaiñ sepngi jong ka ri u prah u sawa. Leit sha thaiñ mihngi jong ka ri u prah u sawa. U prah u wanrah ïa ka jingïajam hapdeng jong ngi. U prah u wanrah ïa ka dur ka dar jong ka jingkyrkhu. Bad haba ngi peit ha ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngi i ba la ka jingkynduh kine ki nongkyrshan prah teng teng. Oh, lada ki don ha dukan shah ki kri ban siew bai shah. Ka jingsngew, jingsngewjan, ka jingïatrei, nangno kane ka wan? Ka wan na ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ban sngewthuh ba ngi donkam ban ïatrei. Lada ma nga shipara ki, lada u hynmen, nga ong ïa ki para jong nga, lada don ba ktah ïa phi te hep, ïa bro ngan ïa. Ba lada don ki para jong nga ki ong hep ba, lada don ba ktah ïa phi ruh ba, ïa ngan ïa. Don ba ktah ïa ngi shipara. Te lada ngi ïatrei kum kawei ka jaitbynriew, nga ong ïa phi, ngim donkam ban byrngem, ngim donkam ban sheptieng, ngim donkam ban kren ïa ino ino ïa ha kane ka ri ka jong ngi. Kiwei ki peit ïa kata ka burom. Bad mynta ngi ïohi ruh ba ka don ka jingma kaba kham shyrkhei na u 28 shatai lada ngi bakla kum ka jaitbynriew. Peit ki jingmut ki jingman jong ka ha ka ri India. Wat sngewsynei. O ngi shu ong ngi dei ka jylla Khristan. Bad ïa kata nga ju ong wat ju ong ba ngi dei ka jylla Khristan. Wat ju ong. Namar kumno kaba dei ba ngin ong ka Meghalaya ka dei ka jylla Khristan. Namar ym dei long Khristan ba shong Meghalaya. Ki don kiba ym long Khristan ruh. Kiba dang don ha ka niam Tynrah. Mo? Ngim lah ban kam trai. Hynrei namar ba ngi la bun lehse ngi kum kam trai. Kum ki nongïalam ngi ong. Hynrei hapdeng kaba kum kata kaba ngi sngew ba ngi la bun paid. Wat nym kheiñ sting ngan ong. Phi hap ban pyrkhat. Kaei kaban jia. Kaei kaban jia lada ha kane ka jylla ka jong ngi ka wan da kawei pat ka jingkylla. Ka wan da kawei pat ka bor. Ka wan da kawei pat ka sorkar kaban pynbor ïa ngi kumba long ha kiwei kiwei ki jaka kiba ngi ba ngin hap ban pyrta Jai Shri Ram ha la ka jong ka ri. Kata ka dei ka jingpyrshang, ka jingkwah jong kiwei ki seng ki dei kata ka dei ka ideology ka jong ki. Ki kwah ban pynlong ïa ka ri India ka ri Hindu. Bad ka BJP mynta ka pyrshang ban pynduh lut ïa ki seng baroh, ban phah ïa kiwei pa kiwei ki seng, ban pyntlot ïa kita ki seng trai ri kiba don ha ki jylla kiba pher bapher. Jingthmu jong ki sha jngai kaba ngi tip ka don ka jingma kaba khraw. Kaei kaban jia ka long kumta. Namar kata ka daw ko ki paidbah, ngi hap ban pyndep hok ïa la ka kamram. Ngi hap ban sngewthuh. Mo, ngi hap ban sngewthuh. Mynne nga dang kren hapoh Mawkyrwat. Nga ong nga sngewsynei haba nga peit ïa kine ki briew kiba kyrshan ïa kita ki party kaba ki sngew ba ki dei kita ki party kiba ki ïeit. Namar ki hap ban ïeit. Ki don ka jingngeit namar ba kane ka dei ka party riewlum kaba khlaiñ, kaba dei kyrshan da ki kmie ki kpa ki jong ki mei. Ngim kwah shuh ban pynshong nongrim. Hynrei ngi shu kyrshan beit ba ngi sngew ïeit ïa ka party. Don kiba kyrshan ba ngi sngew ïeit ïa u para shnong. Don kiba kyrshan ïa u bahaïing. Don kiba kyrshan ïa u paralok. Kane ka long kata ka jingjied ngi khmat. Ta ka daw ngi ong, to phi lah ban don u paralok, phi lah ban don u bahaïing, phi lah ban don u para shnong, phi lah ban ïeit ïa ka party. Hynrei phi dei kein ban pynshong nongrim. La une u bahaïing jong nga, la une u paralok jong nga, la une u para shnong jong nga, u lah mo shisha ban kit ïa kane ka jingkit ïa kane ka constituency ka jong ngi. Namar ka kam shakri paidbah kam long shuh ka ïeit. Lada ngi don kum kata ka jingpyrkhat nga tharai, kata ka jingsngew para shnong, para thaiñ, para dong, bahaïing, paralok, kan ïarap shibun ba kan ym lah ban ñiad ïa phi ba phin shu rai tang halor kata ka nongrim. Lada ki paidbah ki sdang ban pynshong nongrim, mo, nga sngewsynei ïa kine ki briew kiba ïeit mo. Kum ïa kawei ka seng riewlum kaba khlaiñ kaba ki shu ong ïa kane ka seng riewlum kaba khlaiñ tam. Kiba ïeit tang shu sawa kata ka jingsawa, kata ka symbol, ka jingïarwai. Tang ïohsngew ïa kata ka symbol bom. Of, ka dohnud. khun jong nga ban wan lade long kyrshan. Oh, ka da sngew. Ka dei ka mynsiem. Ngi, ba phi ki da don mut ki da ïeit ïa ka party ha kata kata. Kito kiba ong ngi tang shi da ma sing la ka dei ka dohnud. Hynrei kaei ba ngi ïohi ha ka jinglong jingman jong ka saiñ pateng. Kine ki paidbah te ki la kyrshan ïa kine ki party namar ba ki peit, ki sngew ba ka dei ka seng riewlum. Kaei ba ngi ïohi ha kine ki sngi. Katba kita ki MLA kiba ki la pynjop, ki la nang pun jingkieng pat sha ka party kot. Une u paidbah te u la kyrshan ïa. Namar kata ka daw lada ki paidbah ki shu long matlah kim ïohi kita ki, kin shu sah, shu sah ha ka jingshah pyni. Te kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ngi kwah ban leit sha ki paidbah ban ym pyrshang pynbiang ruh ban pynbieit ïa u paidbah, ban shu pynthame ïa u paidbah. Hynrei ngi kwah ban leit ban burom ïa ki jingïalang, ban peit u paidbah u wan. Ngi pynpaw mynne hapoh Mawkaiong ngi pynpaw, ngi leit pynlong jingïalang. Ngim pyrkhat ba u don, don briew, ngi wan ngim da khuslai than, tangba ngi kwah ban pynsawa. Kane ka kor pynsawa kan pynsngew hi ïa ki briew. Ngi ngeit ki briew wat la kim poi sha ka meeting ngam tharai ba kin set ïa ki shkor ki jong ki. Kin set hi, aïu kita ki nongïalam jong ka VPP ki dang long. Ngim da khuslai than ïa kine kita ki news channel, aïu kin pyni shabar. Namar kaei kaba ngi wan ngi pynsngew ïa ki nongshong shnong hangne. Kiwei ki party kim kwah ban long kumta. Kiwei ki party ki kwah kumno ban pynthame ïa u paidbah. Kumno u paidbah uba peit ïa ka meeting hangne hapoh Shangpung u ïohi ba ani ka meeting jong ka NPP hangne ka khlaiñ. Kin pynlong ïa kata ka party bad kin da organize ba da pynbiang ki kali, ba kin da siew bai sngi, ba kin da wer wer, kin pynpoi ïa u paidbah, ba da pynthikna ba kane ka jaka ka dei ban shai. Ba ngi ym dei namar ka shnong Shangpung, ka dei namar kita ki briew kiba peit ïa kata ka jingïalang ba nabar, ïa ka adi pdeng ka khlaiñ. Te ngi ngim kwah ban leh kumta. Namar ba kut ngi tip katno pat kita ki trai shnong, mo, kiba lah ban wan sha ngi. Ngi kwah ban ong hangta ba don ïa ka la bha ba kine ka sngew ka la biang ïa ngi, ba kine ka sngew ïa ka jingpynshah. Ngi ïohi kine ki jingpynshah. Ba mynta ki leit kylleng kylleng ban kylli jingkylli ki briew. Na kata ka jingpyrshah ban pyntrei ïa ka Voice of the People Party, ban pyrshah ïa ka palat, ban pynpaw sha ka pyrthei ba ka party palat mynta ka la sdang ban hiar kata ka jingpyrshah ïa ki paidbah. Ki la pynbeit ïa ki briew. Kylli jingkylli ïa ki. Phi pyrkhat kumno, phi sngew kumno mynta, shano phi pyrshah mynta? Oh, nga te mynta kane nga lah kum leit shongshit, shi ma nga ruh leit shongshit lang to paidbah pra, nga lah thep pra. Mynta te imat nga hap ban peit ïa ka NPP. Kata mo, ka mih kylli ka khubor. Pau sien ta katto katne kata la ïa noh ding nongkit kam pynban jong ka NPP. Kine ki jingpyrshah ban pynthame. Ban pynthame ïa ki paidbah. Ngi ngim don bor ïa kine ki kam pynthame. Ngi kwah ban leit sha ki paidbah ban ïathuh ïa ki. Ngi ïeit ha uto u paidbah uba sngew la u pynkheiñ ïa kata ka nongrim ka jong ngi la u shaniah. Hynrei kumba ka long mynta ngi tip, kat shaba leit ka jaitbynriew ka shaniah. La nang pynskhem ba ka MDC election ba leit. Bad mynta ba ka ïaid kylleng kylleng hadien ka election, ka ïathuh ïa ki bun ki briew, ki longkmie, ki riew rangbah, ki riew tymmen, kiba ong ngim ju klet ban duwai na ka jong phi ba, ngim ju klet ban duwai na ka party, U Blei un ïalam ïa phi, un. Hello, check. Check. Check, check. U Blei un ïalam ïa phi, un dai ïa phi, un pynlong ïa phi ki nongïalam ba phin ïadon ka jingsngewthuh jingmut, ba phin ïoh ïa ka mynsiem jong ka jingsngewrit. Ka long kane kaba sngewthuh. Haba ngi ïaid sha sha ba ïohsngew ïa ka jingsneng kyntu jong ki riew tymmen, ki riew rangbah. Ym tang kita ki briew. Nga ïakynduh ruh ïa kita ki briew kiba tlot ha ka jingim. Lehse kiba ym lah ban synshar ïa ka jingim. Kiba ngi lehse ngi ju kren da ka ktien kaba kham khor ïa ki, kaba ngi lah ban ong kita ki myntih. Nga ïakynduh ïa kiba kum kita. Bad haba nga ïakynduh ïa ki, ki ïathuh. Ki ong ba ngi te ngi la ïoh pisa te. Nga la pyrkhat ba ka jingong jong ki kumta ba ki khmih lynti pisa na ngi. Ong ba ngi te ngim ju ai pisa. Ki ong em. Wat la ngi la ïoh bai ki mana ruh, hynrei ngim pyrkhat shuh ïa lade, ngi pyrkhat ïa ka lawei jong ngi khun. Na ka long ngi la thep pra. Katno tam ïa ki briew kiba don ïa kata ka bor sngewthuh, kiba don ïa kata ka jingkitkhlieh lehse. Namar kata ka daw, ko ki paidbah, ka Voice of the People Party ka kwah, lada ki paidbah ki ong ba ka Voice of the People Party kan jop nangne napoh Mowkaiaw constituency, kan jop nangne napoh Raliang constituency, kan jop na War Jaintia. Kumba ngi ïohsngew, ngim kwah pat ba ngin ïohsngew da kawei ka jingpynbud, ka kyntien pynbud kaba don kiba ong ba lem nangne te ngin pynjop ïa pra. Tangba ki pynbud da kawei ka kyntien pynbud. Tangba lada kam long kumta, jop beit, tangba lada kam long kumta. Ngim kwah ban ïohsngew ïa kata ka kyntien. Lada ki paidbah ki la skhem ka jingmut ba ka Voice of the People Party ka dei ban jop nangne ha u snem 2028, kam dei ban don shuh kata ka jingong lada kam long kumta. Tangba lada kam long kumta, ngi dei ban pynduh noh naduh kane ka miet, ngi dei ban pynduh noh naduh kane ka por ba ngi ïohsngew. Em, long ka long jia kaba jia, ngi la rai ban pynjop ïa ka party pra nangne na constituency. Bad lada ka long kumta ngin poi shisha sha kata ka thong kaba ka party ka buh. Ngi buh thong ba ngi dei ban jop 32 na ka 36. Ym dei na ka 60. 32 na ka 36 ngi dei ban jop ha kane ka kynti kaba wan. Bad da kata ngan ong ïa phi, kan pynlong lynti ba ngi lah ban leh shibun kiei kiei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ngi kwah ïa phi kum ki paidbah ba phin ai ka jingshaniah ha ngi ki nongïalam. Shaniah ïa ngi ba ngin lah ban pyntlun ïa ka party ha kata ka rukom ban saiñdur ba kan ym don kano kano ka bor pat kaba nabar kaba lah ban pharia ïa ngi hadien ka election. Lada ki paidbah ki shaniah, ko kan ai ka jinglaitluid ïa ngi ba ngin shim ïa ka rai kaba dei. Ko don ki briew kiba nabar jong kane ka, na kane ka jylla ka jong ngi, ïa nga. Ki don ki paralok na Delhi, ki don ki paralok na Assam, ki don ki paralok na Tripura. Bad na kylleng kylleng, wat napoh Tamil Nadu. Ki ong kumno phi lah ban teh song kum ka party ïa kine ki nongmihkhmat ki jong phi. Namar ngi don ka jingsheptieng khamtam ïa ki MDC ha kane ba ka District Council namar kam don kata ka aiñ kaba teh lakam ba ngin nang lah ban phet kaba mon. Kumno phi lah ban teh song? Nga ong ngim don da kawei ka buit. Hynrei tang kawei. Ma ngi ki MLA, ki MDC, ki MP jong ka Voice of the People Party, ngi tip ba ngi ïoh lad ban shakri ïa u paidbah, ïa ki constituency ki jong ngi lyngba ka jingjied ka jong ki paidbah ïa ka nongrim jong ka party bad lyngba ka jingshaniah jong ki paidbah ïa ki nongïalam jong ka party. Kane kata kaba pynlong ïa ngi ba ngin burom bad sheptieng ïa u paidbah. Namar ngi sngewthuh ba lada ngi bakla ka lynti ïa u paidbah un bret noh. Na kata ka daw ka jingsngewthuh bad na kata ngi rah ïa ka burom ka jong u paidbah bad ngi buh ïa kata ka kyrdan ka jong ki MLA ki MDC hapoh jong u paidbah. Bad dei namar kata ka daw ngi ju ong na ka por sha ka por ba ha ka Voice of the People Party ym don MP, ym don MLA, ym don MDC uba lah ban leh trai khlieh ïa ka party. U party dei mano? Dei u paidbah uba kyrshan ïa ka nongrim ba shaniah ha ki nongïalam jong ka party. Uta u long ka party. Khlem ma phi ki nongkyrshan, ym don party VPP. Ka party VPP kam lah ban ïoh ïa ka bor kumba ka long mynta. Ka party VPP mynta ka la pynkhiew, ka la pynsheptieng ïa ka sorkar. Bad kat haduh ba phi la ïohsngew ïa ki nongkren mo, kiba kren ha ki TV, ki nongkyrshan jong ki party, ki ong kumno? Ngim lah ban len ba naduh ba mih ka Voice of the People Party ba ka sorkar ka tieng, ba ka sorkar ka long pynlong kumne. Hap trei. Bad dei na kata ba phi i ka jingsdang ban leh smat jong ka sorkar. Ki ong ïa ngi kane ka party ka pynplut por tang ka surok. Oh, ha ïoh ha. Kita ki ju kiba ong ki la leh kumta kumba leh ma ngi mynta. Hadien 8 snem ynda la synshar mynta, ki sdang ban tip ba ka bang kata ka jadoh ïoh duh. Baroh sha kata de. Ngi te la tip naduh ban khynnah leit skul. Ngi leit ban leh ha khor Khristian de mo. Ka bun ka por ha ïoh tang shu lait. Ka tip lut. Te namar kata ka daw, ko ki paidbah, ngi i ba kiei kiei ba khot ngi dei tang ki jingpyrshah. Bad haduh ka por ban tei pop beit ïa ka Voice of the People Party. Ban kynnoh. Oh, ki kren ha ki rynsan paidbah ba ka hiar ka akor, long briew man briew, ba ka synshar khadar ka la sniew dur. Mano ba synshar ha ka jylla ka jong ngi? Synshar VPP se. Te namar kata ka daw balei kaei kaba ki kren ka thong beit sha ka Voice of the People Party ban pynduh jingshaniah ïa u paidbah, ban pynthame ïa u paidbah. Ka Voice of the People Party ka leit ban pynshai ïa u paidbah. Nga ong ïa kiba bun haba kylli kylli kylli. Kynmaw, hadien ba ngi la seng ïa ka Voice of the People Party, ngi sngewthuh ba mynta ngi la rung ha ka madan thma. Te haba ngi la rung ha ka madan thma, kitai kiba ïeng ha kata ka nongrim kaba ju pynbieit paidbah, kaba pynshlur ïa ka bamsap, kaba wanrah ïa ka synshar shiliang khmat, kaba wanrah ka jingïapher ha ka kyrdan longbriew manbriew, kitai ki leh hi ban pynrem ïa ngi ha ka thma. Ngi ruh ka dei ka nongrim kaba beit kaba khuid, kaban pynkup bor ïa paidbah, kaban pynshai paidbah, ngi hap ïakhun. Wat don kiba ong ïa ngi Bah Ardent, ngi la sngewsynei te phi shah kyrwit bad ïa Bah Mon, mo wat sngewsynei ïa nga. Ngam donkam ba phin sngewsynei ïa nga. Isynei kitai te kiba nang shah ïalam bakla haduh mynta. Kiba pat sngewthuh ïa ka jong ka por. Kiba nang ïaid ha kata ka lynti kaba bakla. Ba lada ki poi lehse sha ka thong kaba ki kwah, ka long thik kaba ki tieh, u leh ïa ki jong ki khun ki kti, tang ba kin shu ñiah hi beit. Sngewsynei namar ka jong ki. Ngin duwai namar ka jong ki. Ym dei ban sngewsynei ïa Bah Ardent, hooid mynta ka don ka jingma bad ïa ka jingim ka jong nga namar balei. Nga la buh ïa ka jingim ha ka jingma namar ba ki don kiba byrngem ruh bad ïa ka jingim. Hynrei nga la kut jingmut ba ngan ïaid beit shakhmat, ngan ym kynran dien haba ki paidbah ki ai ïa ka jingkyrshan ha ka jingïaid lynti shatei. Ngan ym pynsngap ïa kita ki jingbyrngem. Ngan ym pynsngew ïa kita ki jingbyrngem. Hynrei kaei kaba ngi ngi leit shakhmat ban pynshai, ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ba kin ïoh ïa kata ka jingsngewthuh. O, ki don mynta mo kiba kwah ban pynbudnam ïa ka party. Ki wan ban ïatyllun bad ngi shipor. Hynrei lada ki sngewthuh ba kata ka thong bad ka jingangnud jong ki kam poi, ki leit kylleng kylleng ban ong ngi la mad. Da kiba don ba mih sngi wei ki ong phi la mad. La kumba kata ka jingïohi ka jong ki, ka jingmad ka jong ki ïa ki nongïalam bad ïa ka jingtreikam jong ki ka long shisha kata kaba marpyrshah ïa kaei kaba ngi kren jong paidbah. Nga ju ong ïa ki kyntien. O, phi ong kein ba phi la mad ïa ngi. Te balei phim ïathuh lem kaei kaba ngi la mad ïa phi pat? Haba phi wan ngi ruh ngi mad ïa phi mo, phi long kumno? Ngi sngewthuh ïa phi, phi long kumno? Te namar kata ka daw kine ki bor kiba ngi hap ban long ki paidbah kiba stad kiba sngem, ngi donkam namar kata ban pynleit jingmut. Te kaei kaba nga don ban ong, nga la ap ha kane ka jingïaid lynti ka jong nga. Haba nga poi sha ki shnong, kylleng kylleng nga poi ki shnong, ki shu don ki briew kiba kynthoh pyrshah ïa ka party ka jong ngi, pyrshah ïa ngi. Ngi shait poi jyrkhat bad ong la poi ngi tip ba o kane ka shnong jong uto, kane ka shnong jong uto. Bad haba ngi sngewthuh bha, balei kato ka shnong kam la pynleit jingmut than ïa kita kiba kynthoh ïa ngi. Te nga ong balei, lada ki briew kibym tip te mo. Haba mih ha ki social media, ba la sngew ba kata ka jingkren te imat la pynkhih pyrthei baroh kawei. Hynrei ïa ka shnong la jong don wei ba patiaw. Te kaei kaba ngi ong ïa ki paidbah ba ngi leit kylleng kylleng, ym nai pynleit jingmut than te ngi ba kum kita. Kam don jingmut namar lada phi la tip bha, wat tang na ka shnong kaba ki mih ruh kim don ba pynsngap ba ki tip ki dei kiei kita. Ki long tang ki nongpynmlien, pynpyrngia. Lehse ki social, ki rynsan social media. Na ka thong ka jong ngi ong ba ngin pynleit jingmut ïa kane ka kam kaba ha khmat. Kumno ban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka ri ka jong ngi. Kumno ban ïeng skhem ha kata ka nongrim bad ruh ban long ki paidbah kiba stad. Te namar kata ngi wan ha kane ka por ban pynshai ïa ki paidbah. Hooid, ba ka jingkwah ka jong ngi pat mynta kane ka MP election kam dei tang ba ngin shu jop kumba ong ki paidbah. Hynrei ngi da khmih lynti ba ka jingjop ka dei ban long ka jingjop kaba kham don burom. Ngi dei ban ïoh kham bun ka vote ban ïa ba ngi ïoh ha u snem 2025. Kata ka dei kaba dei ka thong na pdeng jong ngi iwei pa iwei. Ngin pynjop bad ngin pynïoh kham bun ka vote ïa u Doctor Batskhem. Bad kata hi ka dei ka khubor lane ka jingkdew lynti ïa u snem 2028. Lada ngi la lah ban ïoh ka vote kham bun, mynta ngi tam 371. Ngi dei ban buh thong ba kumno ngi dei ban tam 5 lak ha kane ka kynti kaba mynta. 5 lak ngi dei ban tam kaba duna eh. Bad ngin pynshlur ïa ki briew jong ngi ba kin dei ban leh sting ha ka leit ki nongkyrshan prah kim dei ban pynleit ei ïa kawei ruh ka vote. Ngi dei ban pyndonkam da ka jingshlur, da ka jingsngewthuh ba kane ka dei ka hok nongkynti kaba ka aiñ ka la pynkup bor ïa nga ba lyngba kane ka vote ka jong nga kan don beit ka jingmyntoi, ka jingshngaiñ ïa ki paidbah, ki para ki jong nga kiba shong ha Lapangap, ki para ki jong ngi kiba don sha ki thaiñ East Jaintia Hills kiba la shah peit bok leh beiñ ha kane ka sorkar. Ym nai vote shuh nangta ïa lade, phi bit phi biang ka seng. Ym nai vote shuh nangta ïa ka seng, nga la bit nga la biang. Hynrei kane ka vote jong nga kan dei na ka bynta jong kita kiba shah leh beiñ. jingpyrkhat lem ba pynïaid jong ngi, kata ka long ka jingkyrmen ïa ki longdien mandien ki jong ngi. Kata ka long ka jingkyrmen ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te kum ka party ba ngi leit kylleng kylleng kumne, ngi da kwah ban pynleit jingmut ha kata ka jingpynsngewthuh ka jong ngi ba kan wan biang kata ka bor sha ki paidbah. Ka bor ka dei ban phai biang sha ki paidbah. La ka long ha shnong ha thaw, la ka long ha kano kano ka bynta, ngi im ha ka ri synshar paidbah, bad kumba kata ka synshar paidbah jong Khasi ka kham pher namar ka bor kata ha khlieh duh ka dei ka jong u khun u hajar, ngin pynphai biang ïa kata ka bor. Ngin pynphai biang ïa kata ka bor da ka jingim. Ka Voice of the People Party kam ïaleh namar ka ban pynkup bor. Bad ynda ka la ïoh ban synshar phin sa i shibun kiei kiei kiba ngi donkam. O, ngi don shibun ki jingkynthoh. O, kane ka party kaba shu pyrshah lut kat kaba don. Ngi wanrah u dei ka party pyrshah. Wanrah ki project ba heh ban ïoh kam ki khun samla pyrshah. Ngi ong ngim ju pyrshah, lada ngi tip ba ka pynmyntoi ïa ki khun ki kti ki jong ngi lane ka jaitbynriew. Hynrei ba ngi tip ba kam pynmyntoi, ngi hap ban pyrshah. Phi ong wanrah ki hotel ban ïoh kam ïoh jam khun samla, ngi wad jingtip. Ki kam ba ki pynïoh haba kut ngi lap tang ka kam receptionist, ka kam pynkhuid, ïa ka kam khliap jaiñ, ïoh ki khun samla jong ngi. Nangta ki kam kiba heh, manager, supervisor, baroh ka leit lut sha ki khlad jaiñ. Ki kali kamai ki tourist and tour ki hotel, ki dei ki kali kiba rama. U trai u dei ba rama. Ai wai u 60, 30 snem. Wei ai wai u 60, 30 snem la eh, ka man trai dei ka jaka. Sha ngi ki trai, ki trai jaka. Nalor kata ka sorkar ka da pynthikna ba kito ki trai ba pynïaid ki hotel ki dei ban ïap, ka dei ka kam ka dei ban im. Ki pynlong ïa ki meeting sorkar na ka por sha ka por, to ki siew ïa ki hotel. Te lada ai kum kata ka lad khynnah jong ngi, um lah seh ban ïeng. Baroh ngi lah, namar ka sorkar ka lah ba khlieh te ban pynïoh ïa kita ki jingmyntoi ban wan pynlong meeting, ban pynthikna ban pynlong meeting bad ngi. Kam sa siew ka sorkar ki bill ki beh beh. Wei ba ma, hato kata ka pynmyntoi ngi? Ba kam pynmyntoi ngi hap ban pyrshah. Kam dei ba ngi pyrshah namar ba, oh, hana pyrshah ha por ba ngi kren ïa ka spah. Ngi kren namar ngi, lyngba ki khubor kiba pher pher ngi lum jingtip ba shibun ki khun samla jong ngi ki ngop bad ki ngat ha kita ki jaka khlem met sha ki kam awria. La pynlait ïa ki bor pulit na ka por sha por ngi. Te ngi sheptieng ba ki wan kiba kum kita ha kane ka jylla jong ngi, ïoh ka kylla long ka jylla jong ngi ha ka sngi ka ktem awria pynban. Ngim kwah ïa kaba kum kata. Hooid, ngi dei ka party kaba pynshong nongrim ha ka nongrim lei. Kaba ngi la pynsngewthuh kumno kum ki Khristan ngi dei ban sngewthuh ïa kata ka synshar khadar ba ka dei kaba kyntang, kaba khuid, kaba U Blei u buh. U Blei u kwah ïa ka synshar khadar kaba ym noh shiliang khmat. U Blei u kwah ïa ka synshar khadar kaba ym peit shiliang. Na kata u maham ïa ki nongsynshar jong ki khun Israel. Lyngba ka Baibl mynshem, Exodus ba 28 ka dkhot kaba 8, Deuteronomy ka lynnong kaba 16 ka dkhot kaba 19. Ka shai kaba shai ka sngi U Blei u ong ïa ki nongsynshar jong ki khun Israel, u ong, me wat pynkynriang ïa ka jingbishar. Me wat ïoh shiliang khmat. Me wat bamsap, naba kaba bamsap ka pynmatlah ïa ka khmat jong kiba stad, bad ka pynkylla dor ïa ka ktien jong kiba hok. Te namar kata ka jingkylli kaba kumno kat ka jingstad jong uto ruh um ïoh. Kumno kat ka jinglah jong uto ruh um ïoh. Kumno kito ki nongpynlong exam ki matlah khmat namar ka bamsap. Ka la batai. Ngi sngewthuh ïa kata. Ngi ngeit ïa kata. Ngi pynshong nongrim ïa kata. Hynrei ngim ju pynlong jingduwai ha ki jingïalang paidbah. Ngim ju pynlong jingduwai ha ki jingïalang. Namar kata ka dei ka kamram ba ngin dei ha ïing lane ha kano kano ka jaka kaba ri. Kita ki party kiba pynrem ïa ngi haba ngi kren pyrshah ïa ka spah. Kita hi kiba pynlong jingduwai ha ki program kiba pher bapher. To ngi tip ha ka jingïaid lynti mo. Ym baroh Khristan lehse uba nang ban duwai. Don shibun kiba nang ban duwai ruh. Kiba ong ngi te ngim nang phi ban duwai. Ban duwai jar jar te ngi nang. Phin phah duwai te ngim nang sngewbha. Kata ka dei ka jinglong briew mo. Te hynrei U Blei um sngap ïa ka jingnang jong phi ban duwai, um sngap ïa ka dohnud, um peit ïa ka dohnud. Te hynrei ka sngap jar jar. Hynrei ka jingduwai U Trai te ngi nang phi baroh. Namar naduh nang skul nang leh hikai. Kumno ka jingduwai U Trai ngi hikai? Wat nym ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi bad sumar ïa ngi na ka mynsiem. Ka dei ne ym dei kumta? Te ngi kum ki nongïalam jong ka party ngim kwah ban ïalam ïa ki khun samla sha ka jingpynshoi bad ngi kwah ban sumar ïa ki na ka mynsiem. Ngi kwah ban tei ïa kaba kum kata ka lashai ka lashisngi ïa ka jaitbynriew. Hato kata ka dei kaba sniew? Kata ka dei dei kaba bakla. Kat shaba leit ngi ïohi ki ïing balieh ki jaka shem ïa U Blei. Kat shaba leit ngi ïohi sngi Sunday ki sawa ki baje ïing balieh. Hynrei ban kren ïa kaei kaba beit, kaba sniew, ka long kaba sniew. Kata kam dei ka politics kaba long ba ym long eh, ka politics ka kut kaba ïoh vote. Ka politics ka ban tei ka jaka. Ngi kwah ban ïohi ki longïing longsem kiba khlaiñ. Ngi kwah ban ïohi ki jingïatylli ki shnong ki thaw, ban jaitbynriew kaba phah kaba ïakynduh. Namar don ki jaitbynriew kiba long kumta. Don ki jaitbynriew kiba tip ïa ka longbriew manbriew ka akor briew. Ym dei tang ngi, teng teng ngi la shu sarong ha suiñ. Ngi shu sarong kop sarong, ngi dei ki jaitbynriew tip briew tip Blei, don akor don briew. Hynrei haba la ïakynduh ngi kam ka long khongpong. Namar kata ngi donkam ban thaw thma ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ka jingmih jong ka Voice of the People Party, kumba ngi thaw ngi ka long ban rah ïa ka burom jong ka jaitbynriew, ban pynthikna ba kata ka spah kan ym shoh lano, ban pynduh ïa kane ka jingdon kyrdan. Hapdeng ka jaitbynriew kam ju don kyrdan, ym ju don jait bakhraw, ym ju don jait bapoh. Hynrei ka sorkar MDA 1, MDA 2 ka la pynmih kyrdan hapdeng jong ka jaitbynriew. La mih kata ka kyrdan high level. Kaba ki lah ban leh katba mon, pyni bor katba mon, ïoh jingmyntoi katba mon. Ngim kwah ba kaba kum kata kan don. Namar kata ka daw ngi kwah ban leit sha ki paidbah, ba ngi kwah ba ki paidbah kin da sngewthuh ïa ka nongrim, ba naduh ba ngi la jied ban kyrshan ïa ka nongrim bad ban shaniah, ngim kwah ba kan long tang shipor, tang mynta kawei ka election. Ngi kwah ba ka dei ban long haduh ba ngin ïoh ïa kata ka bor, ba naduh nangta kein sa pynshong nongrim. Naduh kata ka khyllipmat lada ngi bakla bret, uta u dei u paidbah ba stad ba ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ki kwah ban pynlong ïa ka jaitbynriew jong ngi. Te namar kata nga ngeit skhem ba ngi don ha kane ka por, mo, katne ban wan sha ka jingïalang. Ka election pat pynbna, tip lano ka election kan long. Te hynrei kumba ngi ong, ngi haba ngi ïoh lad ngi sngewtynnat ban leit sha ki paidbah. Namar ngi sngewthuh ba ka jingpynshai ka jong ngi ïa ki paidbah ka sdang ban ïoh jaka ha ki jingmut jingpyrkhat jong ki paidbah. Beiñ kano kano, o, ki la kren beiñ ka por ka party pynap bret. Mo? Haba ki i ba ka don ka jingnoh synñiang, mynta ka Sohra ki paidbah ki noh synñiang. Ym dei shuh ka bret, ka tok noh khlieh. Haba ki paidbah ki noh synñiang, haba ki sdang mih ki jingkynthoh, ani kane ka VPP ka la pynpoh dor ïa ki longkmie ha ba pdiang ïa kata ka jingnoh synñiang ha ka tok noh khlieh. Ka lynti ki ka long beit tang kumno ban shu pynthame beit, ban wanrah kata ka jingsngew, hynrei nga sngew kaei kaba ngi leh, ngi leh ban pyni ba u paidbah u ai ka jingkyrshan ïa ngi kum ka party. U ïadon bynta naduh ban ïakyrshan, ban pyntylli ki kam. U don ka bynta ban pynjop ïa ngi, ban pynbuh ïa ngi ha kata ka bor ba ngin shakri ïa ki. Ba une u juh paidbah u don ka bor ban pynbeit noh ïa ngi lada ngi bakla. Lada u paidbah u ïaid ha kata ka jingshemphang ba ka Voice of the People Party, nga ong ka jingkylla kaba shisha kan wan. Lem kumta ki jingkren ki kut tang ki jingkren election. Te namar kata ko ki paidbah ba ïeit, nga sngewbha ai khublei sa shisien kiba don ha kane ka por. Namar ka jingïaid lynti ka jong ka long ban wanrah shisha ïa ka jaitbynriew kaba khlaiñ. Da kaba ngi pynsngewthuh ïa kata ka jingïatylli. Uei uba kwah ban ïohi ïa ka jingïatylli hapdeng jong ngi? Ma ngi baroh kiba don hangne ruh ngi kwah. Dei ne em dei? Ngi thrang ban ïohi. Ngam ngeit ban ym don ba kwah ïa ka jingïatylli. Don trai uba kwah ban ong ban ym ïohi, bym kwah ban ïohi ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Ngam ngeit. Te lada nga phah la kti hangne baroh ngi ïa la lut. Hato la kti ba kwah ban ïohi ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew, ngan peit. Te baroh ym don. Iwei man te kwah ban rah, nai man te rah bha ngam ïohi. Hooid, to rah bha. Te ban ong bym don te ngam lah ngeit biang ne. Ma ngi don tang para ma ngi te. Lada dei man ha ïew ha hat, oh, dei u, dei u Khasi u mo. Te hangne uei ubym kwah ban ïohi ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Te ma nga ong phi, lada ngi la lah shisha ban wanrah ïa ka jingïatylli, kata ka dei ka jubab kaba nyngkong, ka lynti kaba, ka jingkhang kaba nyngkong eh, kaba eh, bad kaba heh ba ngin plie, kaba long ka jingkyrmen na bynta ki khun ki kti ka lashai ka lashisngi. Te namar kata ka daw ngi ngeit ba ka jingwan ka jong phi ha kane ka por ban sngap kam dei tang ban pynshai, leit lem ban ïathuh ïa ki para jong ngi. Ka Voice of the People Party ka dei shisha ka party kaba kham bniah. Kam wan tang ban khreh vote na ngi, kam wan tang ban pynthame, hynrei ka wan ban hikai ba ngin sngewthuh ban pynphai biang ïa kata ka bor sha ngi paidbah. Kan long kaei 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 ha ka juk kaba mynta kaban sngewlehraiñ lada ngi ngi long ki paidbah kiba die ïa kita ki nongsynshar ki jong ngi. Namar kata ka dei tang ka jingsngewthuh ba ka dei tang ka jingpyndieng jong u. Hynrei dei u paidbah uban ong, phi dei ban sngewnguh ïa ngi u paidbah ba ngi la ailad ïa phi ban shakri. Phi lah ban bha katno katno, phi lah ban tbit katno katno, lada ngim ailad ka kut noh. Dei ne ym dei, lada u paidbah u ong. Namar kata kumno ngin kam trai ma ngi, kumno ngin dawa na phi ki paidbah ba phin burom ïa ngi, kumno ngin dawa na phi ki paidbah ba phin sngewnguh ïa ngi, em, kum kata kam dei ban mih. Kam dei ban mih. Mynta kine ki sngi nga wan ai work order hangtei hapoh ka constituency. 20 lak ïa ka skul. Nga ong peit, nga te ngan ym dawa ba phin kynmaw, em, ka dei ka kamram jong nga. Phin shong, ma phi ïathuh briew, phin ïathuh ïa kane ka jingïa. Ngam don hok ban dawa. Lada phin shim ïa nga, ngan wan ban pyndep, ban pynpoi. Namar nga long kum u daju ban pynpoi ïa ka hok ka jong phi. Ai ba kane ka jingsngewthuh kan rung ha pdeng jong phi. Bad ngin pynsngewthuh na ngi ba ki nongshong bung kin sngewthuh naduh mynta ban pyndonkam hok ïa kata ka iktiar kaba ka riti synshar, ba ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ baroh kawei kin ïoh ïa kata. Kam dei ban don ka jingrit mynsiem kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngim kwah ban ïohi ka dur khmat kaba rit mynsiem hapdeng ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngim kwah ban ïohi kata ka dur khmat. Ngim kwah ban ïohi ka dur khmat ba shynrang mynsiem, ka dur khmat kaba phngaiñ, kaba shlur, bad kaba ngi lah ban pynïaid ïa ka khlieh ha la ka jong ka ri. Ym dei kiba rit mynsiem. Ngin pynduh ïa kane ka jingpyntieng kok tympat ha ki jingmut jingpyrkhat jong u paidbah. Bad ngin ai ka jinghikai ïa kiba dei tang da ka lynti ka akor ka burom. Te ha kane ka por shuwa ban pynkut ïa kane ka jingkren ka jong, to ngin ïeng lang bad ngi baroh kiba don ha kane ka por ba ngin ïashim bynta lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ha kane ka jingpyrta prah. Kaba long ka jingpyrta kaba ai mynsiem, kaba long ka jingpyrta prah kaban pynkynmaw ïa ngi. Bad ngin leit kylleng na ngi shakhmat. Ngin ïa wer ïa ki paralok ki jong ngi. Ngin ong kane ka vote kaba phi thep, kaba kane ka vote hapdeng jong ngi. Ka vote kaba ngin pynïatylli ïa ka jaitbynriew. Ka vote kaba ngin wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid. Ka vote kaba ngin wanrah ïa ka jingkylla. Bad ka vote kaba ngin kyntiew shisha. Ngi don ïa kata ka lad ban pynlong ïa ka jylla Meghalaya kawei na ki jylla kiba kiew tam ha ka ri India. Hynrei kumba ka long mynta ka don sha trai. Lada ki ri kiba rit, kumba phi ïohi ki khyndiat sngi, ki ri kiba don tang shi lak shiteng, ki ri kiba don tang ar lak, ki lah ban qualify ne ki lah ban ïoh ban ïaleh bad ka World Cup. Balei ngi ngim lah? Lada ngim jin la ïoh ïa ka synshar ka khadar, kaba bit kaba ngi dei ban buh thong kumta. Ngi dei ban mutdur. Kynmaw, u briew uba kiew uba poi sha ka thong dei u briew uba mutdur. Kawei na ki characteristic jong kata ka jingjop, kawei na ka jinglong kaba lah ban pynpoi ïa ngi sha ka thong ba ka dei jong ka jingjop, ka dei kata ka imagination. Ngi dei ban imagine, ngi dei ban mutdur ba katai ka dei ka Meghalaya, dei ka jylla ka jong ngi kaban long kumtai, kaban don ha katai ka kyrdan, kaban shngaiñ, kaban phuh, kaban phieng. Bad kumta ter ter. Ai ba kata kan rung ha ka jingmut ka jingpyrkhat. Lada ngim don ïa kane ka imagination, kan ym wan. Imagination ka dei kawei na ki characteristic jong ka jingjop ha ka jingïatylli. Balei ngim kyrkhu ïa ngi, ngin ïa pyrta lang bad ngi ha kane ka por. Ba ka por ba ngin pyrta, ngin ïa rah wei ïa ki kti bad ngin ïa pyrta shisha naduh ba dohnud ka jong ngi. Ba kata ka da shong ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga, ngan ym kylla sha ka diang sha ka mon haduh 28 ban pynthikna ba ka vote ka jong nga kan wanrah ka jingkylla ha kane ka jylla ka jong nga. Kan wanrah ka jingjop hangne, hangne napoh Shangpung mo? Raliang constituency. Kan wanrah ka jingjop ha kine ki hynñiew tylli. Ka la don ka por kaba ka Jaintia Hills ka la ai ka jingjop tylli ïa ka seng Dulong. Ba la tip ha kato ka por la paw pyrthei ka hynñiew spong na Jaintia Hills. Nga kyrmen ba ka hynñiew spong kan mih biang ha u 28 ha ka party. Prah ngin pynjop baroh hynñiew nangne, ngin pynspong ïa ki MLA, VPP nangne napoh Jaintia Hills House snem 28. Te ngin ïa pyrta lang ha kane ka por kaba mynta. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien kham jam. Ha u Prah! Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei.